Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok baroh sha kane ka channel ka jong nga. Mynta phin ïohsngew biang ïa ka pat basaw ka dohnud maw. Ynda u la wan, u la ïohi ka kali Swift kam don. Kumta u la rung hapoh ïing. Hei Jack, hei Jack, u khot. Jack u ong, oi, wan shane kamra peit TV. Manik u la leit. Shaei me ka kali? Jack u ong, tip me ka Sara, tip ka leit shano. Manik u ong, hu, ka mut ba ngan ym leit shaw seh ïa ka kmie jong ka. Jack u ong, tip me, shong peit TV. Manik u ong, best mo, da ym don ito sohmynken Sara te. U Jack u ong, hooid kein me, o kata ka Sara ka la wan. Kumta u Manik u leit. Hei kong, pyn-ai u shabi seh ba nga la slem, hynrei kam kren. Ka rung ha ïing, ka buh u shabi ha miej. U Manik ruh u shu bud nadien jong ka. Kong, pyn-ai u shabi seh ba la slem. Sara ka ong, ka bieit, mem ïohi uto ha miej, shu wan thlia beit ïa nga. U Manik u la shim bad u peit dom ïa ka. Phuit kum kane ka briew ruh pleng don mo, u la ong hapoh ka mynsiem. Ynda u la poi sha ophis ka Julie, u Manik u ong, o sngew ei mo kong ba nga la slem. Julie ka ong, ym i mynta hi re ban bud re bar, lada long kumne te. Da nga shong da ka taxi, kata nga la poi. Manik u ong, map seh kong ba nga sa kut block te. Um kwah ban kynnoh ïa ka Sara namar u salia ïa ka jinglong dukhi jong ka. Ka Julie ka ong, ïa me wat bun ïa shuh nalor ba la thait. Naduh ba wan u Manik bad haduh ba u pan nambar phone ka Sara, hapoh mynsiem katno ka la isih beiñ bha ïa u. U Manik pat haba ïashah ka kam um ju lah ban sngap, u kren beit tang ba kaba u kren kaba dei suda pat. Hynrei ha ka jingmut pat ka Sara ka tharai ba u imon i bha ïa ka, ka la bitar haduh ba ka kwah ban pynshai syndon ïa u. Ka la juh la jan ïa u Ricky haba don u Manik. U Ricky katno kmen haba ka Sara ka snoh kti ne la jan ïa u. Hynrei um tip um na ei ei pat ïa ka jingmut jong ka. U shu kmen to hok beit namar ba u ruh u itynnad palat ïa ka. Ha kawei ka sngi katba u dang leit buh ïa ka Sara, ynda u la poi sha klas, Sara ka ong, hei bieit, me tip utei u dei u samla jong nga u Ricky. Manik u shu sngap bad u peit. Sara ka ong biang, me wat ju leh samla ïa nga, me ïohsngew bieit. Manik u shu sngap. Sara ka ong biang, me wat ju kwah ban pynïahap kyrdan bad ngi, ïohsngew. Manik hapoh mynsiem u la bitar haba ka kren kumne namar u khlem itynnad ne ïeit ïa ka, hynrei na bynta ka jingbha ïa lade um kwah ainia, u shu sngap beit. Hadien la wan u Ricky bad ka Deka. Ricky u ong, Sara, ale noh kein, la slem. Ka Sara ka mih na kali bad ka ïaid noh. Ka Sara ka shu ïaid snoh kti beit ïa u Ricky ha ka rukom ban pynshai ïa u Manik. Hynrei u Ricky pat katno u kmen. He he he, u Manik u Ricky pynban marwei marwei. Ka mut tharai nga bynnud nga ïeit ïa ka, phuit ban ïeit kum ïa pha, dang la ei ki kyllut ki ynna, u la ong. Hadien u la phet noh, kumne shi kumne man ka sngi ka step ka long. Ha kawei pat ka step, Sara ka ong, papa nga thait. Hate uto driver ba shu ba lain beit. U Alom u ong, kumno kumta, ai beit dang dang kein khun, un sngewthuh. Sara ka ong, wan shaw klas ruh kum ju biang por. U Alom u ong, mynta une u Manik ruh u la sdang sngewbha ïa lade. Ka kmie jong phi ruh ka ong kein ba um ju biang por. Ka Sara ka ong, hooid kein papa, ha ka leh samla artat nga thait bha. U Alom u ong, sala kumno rei toi ruh kat ïa phi u dang nud ban leh samla. Ap khun, ngan sa ong hi ma nga, phi ruh kren daiñ daiñ beit se wat ai lad. Ka Sara ka ong, pynwad driver biang noh da uwei pa se papa. Ka spah kam ju ai jingsuk ïa ki. U Alom u ong, to ngan sa wad ynda nga la ïoh. Te ngin beh hi ïa une namar u la sdang ban ym kheiñ snep ïa ngi ruh. Ïa lade paralok ruh u sngew kum beit kumba u la lap ïa ka jingleh u Manik. Ha kawei pat ka sngi, katba u Manik bad u Jack ki dang shongkai, la wan u Alom. Hei Manik, me wat ju pyndik ïa ka Sara, me ïohsngew, u la ong. Manik u la lyngngoh, u ong, hooid to bah. U Alom u la ong biang, kynmaw ruh, wat pynïahap ka dan bad ngi, me sngewthuh tharai u la phet noh artat. Jack u ong, ki la sdang mynta me ïohi. Manik u la ong, leh aïu me, namar nga khlem leh pat te. Jack u ong, me tip ne em, la armiet ka dei ka sngi birthday ka Sara. Manik u ong, em me. Jack u ong, ngi hap thied present me ïa ka. Thait ha leh. Manik u ong, nga te ngam thied me, dep shato. Jack u ong, nga ruh ngam kwah tang ba u kpa pat jong ka lada ngim ai present ruh un sa dom me. Manik u ong, tang ba hap shu ïa thied hi me, tang ban lait ka lehraiñ briew, thait me. Nga jah noh ito i kot ba ai ka Sara, iwei haduh 10. Jack u ong, me mut leh aïu, nga mut me la klet. U Manik u ong, da don te ngan sa song syndon bad ito i kot kein me ha present. Ngan ym thoh kyrteng shuh ïa lade, ka la tip hi ba dei ma nga. Jack u ong, nga ïoh ma nga me, nga la buh bha, nga mut ai ïa me ruh nga klet shi klet marit te. Manik u ong, kumta se biang palat kata, sa ai shibit mo. Jack u ong, to. Jack, me dei u paralok jong nga, nga kwah ban ïathuh ei ei ïa me, tang ba kular ban ym ïathuh briew shuh, la ong u Manik. Jack u ong, hooid to, nga sngewthuh ïa kata. Manik u ong, me kynmaw ne em ha kato ka shad suk mynsiem ma nga ynda nga la phet nga ïoh tam locket. Nga sngap ïoh don nongwad ban leit ai ruh, hynrei ngam bna ei ei, bad haduh mynta ruh ngam pat sngew ne bna ïa ki briew kiba jah locket ha Weiking. Mynta nga shu buh beit ha ïing. Ngam pat ju ïathuh briew, nga salia ïoh ki shu kam khlem dei ruh. U Jack u ong, he, u locket me ïoh u kyndit. Manik u ong, hooid me, balei me tip jong no? U Jack u ong, la jan kata u jong ka Sara me, namar u kpa jong ka u ïathuh ha nga, u ong ba ka Sara ka la pynhap u locket ha Weiking. Tang ba ki riewspah pat te me kin khuslai shano? Manik u ong, he, ka dei shisha se. U Jack u ong, hooid me, dei beit jong ka Sara. Manik u ong, ngan rah noh kata lashai, ngan ai noh mo. U Jack u ong, em me, leh noh kumne, sa shu ai present pat ha ka birthday jong ka ruh ka biang hi. Manik u ong, ka dei me kata ruh, namar nga ruh ngam nang hi ban thied present. Aïu, u Manik ruh u mynjur. Kumba la batai u Jack, ynda u la poi sha ïing u la song ïa uta u locket kumba ju song haba ai present, bad hapoh u thep ïa i kot ba ai ka Sara ha ka por ba u pan byrpun, u khlem thoh kyrteng ei ei shuh ïa lade. Ym lah ban ïohsngew ïa ka miet ka shai ha kane ka sngi, ka la dei ka sngi birthday jong ka Sara. Ki heh ki haiñ ki la ïa poi ha ïing u Alom, hynrei ïa ki duk ki rangli kim ju khot ne ïathuh ei ei haba ki khawai dawai, tang ki heh saipan suda. Ka jingkmen, ka jingrisa, ka jingsawa, ka jingrwai katno kaba sngewsngewshit shisha. Ka Sara katno ka kmen ha mynsiem, ki briew kiba wan ki la ai la ki jong jong ki present bad ka Sara ka la kdup ïeit ki bad khublei. U Kuek ba ka la pynkhreh sa ban ot noh, la poi ka Daka bad u Ricky ki la ai ki present. Ka Sara ka la doh ïeit ïa ka Daka katba ïa u Ricky pat ka shu kdup. Shiphang la poi sa u Manik bad u Jack, u ai la i present, ka Sara ka shu shim khlem peit khmat. Hadien la ai sa u Manik, hynrei ka Sara ka phah shim ha ka Daka ba ka don syndah. Hynrei u Manik wat la ka leh kumne um sngewpher namar u la tip lypa. Hadien ka Sara ka la ot ïa u Kuek ha kane ka sngi birthday, katno u Ricky u nang shoh jingïeit shuh shuh ïa ka Sara. Haba u ïohi ba ka leh style, u shu peit ïeit, u shu mutdur lano ban ïoh ïa ka. Hadien shi taïew u Manik u sngewthuh shisha ba kine ki riewspah ki shu pynbieit na sdang, namar u sngew ïalade ba kat nang mih ki sngi ki por u nang shah tim shah mai ha kine ki lai ngut. Ki kynnoh kynta, ki kren beiñ ki kren poh, hynrei u ïaishah katba dang lah bad u ju kloi ruh ban pan map. Haba duk te tang ka jingeh suda. Kine ki kheiñ kum u ksew ïa u Manik haba u ïaishah lei lei teng teng. U Alom i kumba un kynjat ïa u Manik, hynrei u bynnud pat ban beh namar ba um pat ïoh driver thymmai. Ha kawei ka sngi pat u Manik katba u dang leit shaw ïa ka Sara, tip kumno ka kali ka thut. Hadien u la sangeh ban peit, u la pynbeit kano kano ruh, hynrei da u start kam start. Ka Sara pat katno la lynga, ka la phone ïa la u kpa ban ïathuh. Haba u Alom u tip ïa kane, katno u la bitar, u la phah ba kan leit shong noh da ka taxi. Kumta ka Sara ruh ka leit shong noh da ka taxi. U Alom tang ban phone shuwa ïa u Manik ruh um don por shuh, hynrei u kloi pynban ban kynnoh ïa u. Hadien ka kali ka la start bad wut wut u Manik u speed, ynda u poi sha college u peit shane shatai, hynrei um ïohi ïa ka Sara. Hadien u la shu ap, hynrei kano kano ruh ka Sara kam poi namar um tip ba ka la leit. Kumta u Manik u la sdang ban kylli briew, hynrei ki briew ki jubab ba kim ïohi. Ka Sara ynda ka la poi ïing, ka ïohi ka kali ruh um don, kumta ka la phone biang ïa la u kpa ban ïathuh. Hangne lei u Alom u la nang bitar shuh shuh. Ka Sara ka ong ruh ha u kpa, imat u leit bad ki paralok da ka kali. U Jack pat u la ïohsngew na kamra, kumta u la leit phone noh na u Manik. Manik, oi me. Namar ba u thait ap ïa ka Sara. Jack u ong, me don shaei? Manik u ong, nga don sha college ka Sara. Nga dang ap ïa ka. Uf, thait me, tip ka leit shaei? Jack u ong, he, ka Sara ka la don sha ïing me. Manik u ong, he, sha ïing? Jack u ong, hooid me, ale noh. Kumta u Manik u la leit noh bad ynda u poi ha ïing u Alom um pat don. Hadien la wan ka Sara ka la knieh u shabi na u Manik, ka la leit shaw ïa la ka kmie. Hangne u Manik u la lyngngoh bha, kumta u khlem leit kren shuh ïa u Jack, u la leit noh beit sha la ïing. Shiphang la wan u Alom bad u wad ïa ka Sara, hynrei u Jack u la ïathuh ba ka leit shaw ïa ka kmie. La sngewdom bha ïa ka jingleh u Manik. Hadien nangta u la next. Mynta ba san.